Iwan hakni ka yeng jong I ba mix ton jirwa bat kom kes pul da khan bandai hapo lalarem nong spung borok ikan mau ya ka jingjia ka basusi haka khan riu torik jong ni banai namar ka jingjor jong u slap awara ya ka jingtwa jong khandau bat kalaban ka yeng jong ki bat sangun na ki khun ki jong ki kila do no ilaka kajingin kila ni kamasim ka bakador ka jong ki bat we bat khun jong ki dangdan hapo kajing sumar hapo civil hospital hapo shlam hadu kini gisni te nakaliang ka jongi kum ki riu pai ba lengba usnyang ba ilayo naki parado prasnam ki barani kamasim smulam na kalem sudong ki snong jong kari khasi hakaba barok ni dan kaba apinyungot ki balai no senyang telengba usnyang bang ilalom naki apinyungot ila try bangin ai ki jengrap sakilai tli kilong yen kawai hakne kalong yen jong kane ka snong po lai larem nong spong bar kawai pat spo jasher makurat bar kawai pat po linkin sunai bar yak sa bang yolom ila phia akta rukam kat kum ki jeng kam bar ingek skemba lese kit snang dan ke ban no senyang bat mentak singirung idang yo kiba yeno senyang bat dakani ka jeng yeno senyang jong pai ba prasnang prathau iprado pasnam na kelem sedang kisnang jong kristi kalau long syak jeng kerku bang ila banyadan hasnda harangkat bat kini kilong yen kibare iprado prasnam ke jongi ibalama ya kini ke jeng jiang kiba sosi te ke jengwan jongi hakani ke jaka kalong ba ikwa ru ban pesak preng ikane ka khobor bang ikwa balong ka nuksa ya ki wei pat ki parado prasnam ki badan ka mesin sulen bakin ya milang shakhamat bakin ya kner laki ti ki jongki ya kino kino kilong yen kilong sem ki ba ma di kum kini ki jingjia ki ba susi klam da khendam la ne klam da khen than satya ba nakaleng jungi idan ka jing thrang ba om tangi kini ki likely ki yen bangin yarap lada ka jengarap ka jingino senyang jong ki babon ki balang nakaleng sodang ki banta jong kari khasi ki dang yai toy in persang bangilet ari ke jengrap sakiweru kisnam sakiweru kilangien bama di kumde ke jengjar basusi haka ki benta ba pher pher jong kari kasi ke jongi tena kala jongi ni bu ke jeng karpa ya ki parado persnam lese bakinam ap ye ki we bakin le e re dalade bakin mi sakhamat halaki jong kisnam halaki jong ki than bakin yarap ye kum kini ke jengja ki basusi te ngasobanong ba nakaleng jonga ai khule kerpang ya borok parlok kiba at kibadan borok at pinyongot ba ngani thoi phiba na preng jo kine ki at pinyongot kidan kibade kita ki ankan wadi waka kinong kai school kibanya kali kamai kiba tre mystery kibalong kinong kai school bat kri sarkar kibalan no yo ne sunyang bat langba ka jong no sunyang jo ki lala ban panpoi hakani kilong yeng ka jong iba nixton jirwa bat kong kesfulda kharmandai te bana na sim yakani kalong yeng ba to blei kunang dor kat ba phi kum ki yeng ka sem ba wat bedeng gini ki jingchia ki ba susi ba kum ki yeng thlama rei phinam do jingkarman satya ba to blei dor kat ru ba khon ju phi badang dan po aju samar po civil hospital ba kunyo no ya ka jingka jingkhia ba kum ta tar ba to blei nong kur khoi ka yeng ka sem ju phi nang ai phi ka mat ba phat ka ba shak ka ba khlan bat kunang kur khui phi kum ke yang sem habarok ilang bat kum ju ya baro tu perlap ki balai no senyang lang ba boleh undang dan kat bat ki ro kam ki jam ki jungki bat ya ki weru ki banang ya dan benta ban no senyang nam ta ni ki kam ki ba bha ki jungki bat ka we bang kwa ban tum sai ne ka long ba habang iwan ban yarap ki bru kum ni ki dan bun ki jing persang ban ya lam bakla bat pen suthu bakla ba kadan da kada ba halende re ikwa ban pen sai dak ba sai ba kamdan kanu kono kajing thumu ko bahalan dia abang iwan ban yarap kumne halong kolebe ka thang ba khamat jung kelom bang edan hasna ki pardo persnam khan la khindam ba khan la khin thai satya hangin le kelen sudong jung kari khasi da ka jing kersan lang ki pardo persnam ke bayino senyang na ki benta ba pher jong kari khasi kini kolong ba benta ka ba kumstan bang kwa ban sai na ban wen no ya ka jing persang ban yalam bakla jong ki katto kan ni persya ya ik bangi ya dan beta hakim lang salah teng ai kuli sibon ki ro ba nakni kan hachnang nong spong ki badan kat lang hakni ajaka uju na po dong lai ram bai kene ka yeng sen
kabala pedeng subhai ni war pedeng ke jingji ak basusi bakun ke yang kesen ya kenu to blai nong kerku ya baro batak ni kentian kulishi